District Magistrate ke East Giant Hills, Manish Kumar IAS, ula penjari da kendon shispa ripula jong ka BNSS, kendang ban khanglat ya ka jingakan at hapdeng ka shnong lama, bat ka lakadong umman, namar ka jaka bala terwa ban penhap ya ka surok Greenfield High Speed Corridor, hakapor bala bu ban pelong ya ka jing sorbe, ringkat ka jing shim jing keng ka bala bu ban pelong hakalai trik leper, kabala lamru syaka jimun saw jong gikat tu kat ningut ki beriu ki badai nakashnong lama. Lingba ukurwo u district magistrate ula ongru bala yo jing tibru halor ka jing pendan kam da ki tiar siat lembat ki waipat ki tiar pen men saw kum ki tiar pen bethei ki kuli ki dieng bat ki waipan bat ka babu jing ma ya ki mensim beriu bat ki jing dan jing em hapo bat saw dong jong ki ki arteli ki shnong. Ulo ongru bakat kum ki jing te bathi kena bakum ki ni kambe an ki la banjia bat nangjur bat penthut ya ka shong suk shong shngan hapo ki ni ki art li ki shnong kum ta ula penjari da ka ni ka kendon ka bakhang persha hai ki ni ki jaka ki badan ha ka jinga ka jia hapadeng ki ni ki ar shnong lingba ka ni ka hukum lakhang persha ya ka jinga lum brio ka bapalat ya ka sangut ha ki jaka badan ha ka jinga ka jia hapadeng ka shnong lama bat lakadong umman bat lakhang persha ban ra ki no ki nu ki tiar pen mensaw kum ki tiar sian ki tiar pen bethei ki wan ki dieng bat ki weipat ki bala pendan kam kum ki tiar pen mensaw lama ham ting e ru ya ki no ki nu ki beriu ni kin huan ki bapenthot ne tuklar ya kalet kawan jung ki beriu ki kali ne ki bapen poye ki mar badan kam lama na ting e ru ya ki no ki nu ki riu shimet ne kin huan ban penthot ya ka shong suk shong shngan ki kam penshit ne aiding ban penmi jingakan an. Kino ki baya le persha kin syak pengat hai ki kendon an beper jongga BNS lembat ki weipat ki kendon ki baya hap. Namar ka jingkir ki jongga kam kani ka hukum kalature kam mardor tat hadu benda penmi daka weipat ka hukum.